Hagajing lekai Indian Super League hapdenga Kerala Blaster Persia ega Chennaiyan. Haba phai shek nega jing lekai baro art legi kenhun kia khai da mar lai gol. Yaki lai gol jonga Kerala Blaster layo ben tap ar gol dau Diamond Takos, but shi gol layo ben tap dau Pepra. But yaki lai gol jonga Chennaiyan layo ben tap ar gol dau Mori, but shi gol layo ben tap dau Ali. Hagajing lekai Champion League ka bahaba ka Group A hapdenga Bayern Munich Persia ega Copenhagen. Haba phai shek nega jing lekai baro art legi kenhun kia khai klemyo tap gol. Nadu bos dang ga jing lekai hadu bukot jong ga jing lekai. Ban leng ba ga nega jing khai ka Bayern Munich kalayo ban rung sok shakarau of 16. Hagawai par ga jing lekai ka bahaba ka Group A hapdeng ka Galatasaray Persia ega Manchester United. Haba phai shek nega jing lekai baro art legi kenhun kia khai tamar lai gol. Ban leng ba ga nega jing khai baro art legi kenhun kidon kam ban job. Haga jing lekai ka ban wan kenang bagni orung shakarau of 16. Haga jing lekai ka bahab haga Group B hapdeng ka kenhun u Ramos ka Sevilla Persia eka PSV. Haga nega jing lekai ka Sevilla kalaman eka namre walada kala tamlupa haga kela step da Arlanot. Haga bau Ramos layo ban tap eka gol ka beningkong jong ka nega jing lekai. Henry haga kela mit ka PSV kala la ban tap hadu lai gol bad kala la ban penlim eka Sevilla da lai la ar. Ban leng ba nega jing job ka PSV kadang jan bani orung shakarau of 16. Kat baga Sevilla kala kot ka jing ya linti jong ka shakarau of 16. Haga jing lekai ka bahab haga Group C hapdeng ka Real Madrid Persia eka Napoli. Haga nega jing lekai ka Real Madrid kala la ban penlim eka Napoli da saula ar. Yagi negi saw gol jong ka Real Madrid ayo ban tap haga minit ka ba Cutway lengbau Rodrigo. Haga minit ka ba RPR lengbau Bellingham. Haga minit ka ba pra peu saw lengbau Nikopas bad hashwa ban kot ka jing lekai kata haga minit ka ba khandai peu plus saw lengbau Joslu. Ban leng ba nega jing job ka Real Madrid kalayo ban rong sok shakarau of 16. Haga jing lekai ka bahab haga Group D hapdeng ka kenhun u Di Maria ka Benfica Persia eka kenhun u Martinez ka Inter Milan. Haba phai shek nega jing lekai ka Benfica kala tam haga kela step hadu Laila Not. Haga bau player jong ka Benfica u Mario ulayo ban tap hat-trick haga nega jing lekai. Kata ulayo ban tap haga minit ka ba San, haga minit ka ba Khatlai, bad haga minit ka ba Lai peu saw. Bad day haga kela minit ka Inter Milan kala la ban penpai yagi lai gol jong ka Benfica, haga ba galayo ban tap yaga gol ka beningkong. Haga minit ka ba San peway lengbau Arnautovic yaga gol ka ba ar layo ban tap haga minit ka ba San peu pra lengbau Fratesi bad yaga gol penya khai layo ban tap haga minit ka ba nyau peu ar lengbau ka penalti balakan jat dau Alexis Sanchez bad hadu bukot ka jing lekai baro ar ligi kenhun kia khai tamar lai gol bad lengba ka nega jing khai ka Inter Milan kala yo ban rong shakarau of 16. Haga jing lekai ka bahab haga Group B hapdeng ka Arsenal Persia eka Lens. Haga nega jing lekai ka Arsenal kala khorsok eka nam job hadin bagalala ban pelim sok eka Lens hadu Unriu Lanot. Yagi negi Henriu gol jong ka Arsenal layo ban tap lengbau Howard haga minit ka ba Khatlai yaga gol ka ba ar layo ban tap haga minit ka ba ar peway lengbau Gabriel Jesus. Haga minit ka ba ar pewlai layo ban tap do Saka haga minit ka ba ar penyo layo ban tap lengbau Martinelli. Bad hashwa ban kot ka kela step kata haga minit ka ba saw peusan ka Arsenal kalayo ban tap yaga gol ka ba San lengbau Odegaard bad yaga gol ka ba Henriu layo ban tap haga kela minit kata haga minit ka ba prap Henriu lengba ka penalti balakan jat do Jorginho bad lengba ka nega jing job ka Arsenal kalayo ban rong shakarau of 16.